Kublai pi baro ni pedang sengobhai pi chikup kubor mentaka janmit, shuaban pai chikup kubor ki babnya ini pechwai ki mat bakongsan. Sam ka President Draupadi Murmu ya ka Kusnam National Sports but Adventure Awards 8,000 khulai Harashtrapati Bhavan. Thrang ka Sarkar MBA ban UE bagi jinya keren yasuk hapadeng ke HNLC bar ka Sarkar ki yat bait shakmat. Pengkesan ke Sarkar ya ladi hakabayade bagi jing pensange kam ya laingut ki he lokayukta. Kawai lama Menteri Ketenat Sports ya ke Jingrak Dong Musa naga benta ke Limpung Meghalaya Games ke Basan. Balek penyesnok seng BJP kino yalam ke seng Kongres Hajala Meghalaya Hashwa ban sedang ke election Lok Sabha. Kikubor ki babnya ka Presiden jongga India ka Presiden ka Draupadi Murmu mentaka sngi kala sami ka Kusnam National Sports but Adventure Awards 8,000 khulai ha ka jingalang ka blalong ha Rashtrapati Bhavan uno yele kai cricket u Mohammed Shami ka no yele kai chess ka R Vishaili ki no set khnam u Ojas Pravin Dyotali but ka Aditi Gopichan Swami ka no yele kai golf ka Diksha Dagar but kiwe kilalong na pedeng ki babun ban yo pedeng yo ka Kusnam Arjuna. Kibala yo pedang ya ke Kusnam Dronacharya kidai uno hikai yalempat lani wrestling ulalit Kumar uno hikai chess u RB Ramesh uno hikai yelekai sport yaki badunad khotmet lani para athletics u Mahavir Prasad Saini uno hikai hockey u Shivendra Singh bat kiwe Menteri Ketenat Sports jongka Sarkar pedeng u Anurag Singh Thakur bat kiwe pat kikin rem kilendan kilai don langha kanika sngi sam Kusnam. Inong ay kitian juga Sarkar senrap MDA ke baar i Dr. M. Amperin Lingdo. Ila banjur baka seng NPP ringkat baka Sarkar MDA ki terang dik ban UI bagi jingya keren yasuk ha pedeng ka kinhon king aktiar ke HNLC baka Sarkar jela berkumjuru baka Sarkar pedeng ki yad bait syakmat. Haba keren cekinong tepat hai kubur ikong Lingdo. Ha kapor bila kubur ya ke jingpen bena bar ke jingpen yasngutu bakla ki bala pau ha ke jingya keren yasuk. Menteri ila amru bakamat kabayade baka jingweng no ka kinhun HNLC na kamiat yakren yasuk kadai hapo ka jingpe jingkhmi jong menteri ki kampo yeng bat usembut menteri rangba ba menta umpat dan hakamet ka bakoi ka bakhia. I assure you that we as a party and we as a government are committed towards the progression of peace talks with this particular band outfit, and we would like to see that there should be an amicable understanding for long-term peace talks. I will not be able to disclose much on this matter because I am yet to be advised accordingly. Ka Sarkar jala kala pengkesan ya laga jongka rai ban penduk kamno ya laingut ki he ketenat lokayukta ha kabal kala lenru bagadan kanu ka jing muslia ha kabayade baka rukam trekam jong ketenat ya le persha ya ki kam bamsap. Idikot ka kinhun menteri badairu ino yalam ka seng NPP ikong Amperin Lingdo ilayat hu akinong patay kubor haga singining kong baka Sarkar kam down hok ban muslia ya ka rukam trekam jong ka lokayukta barbo menteri rangba haga jela jong ka jela umpaju muslia AARM haga bayade berki kam jongka. Unong ay buit jong Sarkar jela uba HM Shangpliang ula pensyai bakat kumki kendon basipo subsection ke baar bat kendon bakat we jong ka ain Meghalaya Lokayukta Act jong snem arja khat saw ki he ki han bat kinong tre ki day ban mi nakani katanat bat ki brio ki bala shong thait na ki kam Sarkar kimla bani dan benta AARM bat kani katanat. As per the section 10 and 11 of the Lokayukta Act, the officers, a panel of names were sent to the Lokayukta.
And accordingly, the Lok Ayukta had made a selection and issued appointment letters accordingly. The office of the Lok Ayukta is fully functional now with regular officials drawn from the services of the government. The government has recommended to the Lok Ayukta, who is the authorized individual to appoint its own members. A panel of names was sent to the office of the Meghalaya Lok Ayukta, and accordingly corrections were made. Officers have been selected, and I feel government need not go further into the explanations of actions taken. Menteri Ketenat Sports but Youth Affairs ubah Shaklar Wajri mentaka sengi ulah kawe alama banra ya ka Dong Musa na ka bentaka Lempung Meghalaya Games ke Basan. Kini ka jingra Dong Musa mentaka sengi mentaka salit sortura ha West Garo Hills ha ka bakani ka Lempung ile kai sports kan salong na do ka khatsan tarik hadu ka arpo tarik ubnai ke lalingkot ar hajar apusaw. Haba ajing tren ha kani ka sengi Menteri Ketenat Sports ubah Wajri ulah penpau ya ka jing sngok men jong u ban sedang ya ka Lempung Meghalaya Games da ka batbe ya ka Dong Musa ban IT pat ya ka Shaki nong penyan. Ulah banjur ru baka jing tmu ka bahakmat jong ka sarkar ka long mat penbiang ya ka rinsan ka batay na ka bantaki samla nong ya ka sport ban penslur ban aimen sim ru yaki ban jiet yaki kam ya ka sport kum kilat kamai jakpo ha ka jaka ban penlong yaki tangkum ki jing ya ka bernia. Menteri ulah banjur ubah ka sports ka don la ka jong ka benta ban ya dai ki samla na ka ban ngop ha ka shrip jong ki drop. Hopefully nothing as such will happen. And we are fully dedicated to make sure that nothing bad happens, especially when it comes to the accommodations of the athletes and the food. Ni ki he no yalam jaga seng Congress ki lalit ban penyasno elade berka seng BJP hakawi ka program kabla long menta gasngi kinong yalam Congress ki balalit yasno berka seng BJP menta gasngi ki dei u General Secretary Barim jongka Meghalaya Pradesh Youth Congress u Dr. Wan Sanbor Lingwi uba me yalam Kharmalki baruba El Nathan Rentatiang la pedang sungobha yaki shaka seng BJP do nong yalam bala khamrim jongka ni kaseng ubadei ru dukhat jongka kenhun menteri uba AL Hek ubala longru kongsan ubala ongru baka jingwan rung jongki shapok ka seng BJP kan nang penklan shu ya ka seng BJP hapok ka jala Meghalaya. Jika beli sepuluh ni borok lainut ngi welcome ni sebagai parti kejongi bandarang lah susu ban penklan banang trai susu tak bentang kajing klaim dari kajing bentang ka parti ke BJP kejongi kuno bahawa berpengkhe you arpo pra. Arpo pra lagi pengkhe do mentang yang sayo el government BJP. Inong pathai kubor ki bana ka jala Uttar Pradesh ha ka snginingkong ki layo ka kabu ban yakren bar ki he ki han jong ka sarkar jala bar kum jo ru bar ki nong yo jingmentoy na ki scheme ba pher hash nong sora ka jing thmu ka bahak mat do jong ka ni ka jingle ya lenti jong ki nong pathai kubor ka long ban ai ya ka lat ka kabu shakilat pathai kubor ban yu dalaki jong ki khmat ya ka jingya chaprang jong ki scheme ba pher jong ka sarkar India hapo jala Meghalaya bar ban yarap ban lum jing tip ya ki program ki ba kongsan bar kum jo ru ya ki project jong ki tenat sarkar ba pher kinong pathai kubor ru kila yu kumno ki kali viksit Bharat Sankalp Yatra IEC Vans kila pensapriang ki kubor ki bayade bar ki jing pentre kampura ya ki scheme ki ba pher hapo ka jala Meghalaya. Kaseng Maumlu Chera Cement Limited Employees Union kala rai ban kentui ka sarkar ba kan perkhat no ban kentiu shu ya kani ka karkhana ka bamenta ya kani ka rai la shim ha ka jingalang ka ba shisen shisnem ka bla long ha sora ha ka sngin kong u president ka MCC LEU u ba shanlang dingdo ulong ba ki kwa ban kentiu ka dan ya kani ka karkhana bamenta lada don kilan ubading do ulong bagi artli ki wei pat ki jingda wa ju ki seng ki dei ka jingkiu ka jingsiu testa ya ka tulop ju ki dong tre baka jing pentre kami ka scheme VRS ha ka ba ulong ru bagi ap ya ka jing khot sngob ha na ka liang ka sarkar ban ya mir jing mut halor ka ni kaman
Dakabakado bagi nong tre jong kanika karkhana kimla banle Asia Henry Lat na kaban sugar pat ulaong baka sarkar jala ki nong penyat jong kanika karkhana ka hima sora baka hima mamlu ki ha badia shimlang ya ka rai bakat do ban khang khrdap no pura ya kanika karkhana course for baka stupidity baka general body you ya tay rengkar hi klaim kan guna kam ta de kata kada ngingi la donang ni alpo prasa ngila ya tay hala ka jong ka benta ngila yu i kini jing de ban kan ni isu bengi sukan lapla aru kalong ka bamong bangirkan de kata kada kan ka por ka step ka ngilas dang ni ka meeting ngila yo ni saindor ngila yo ni slok ba kenang ba kan ko ka bami ka subject ka bedi ka part la ni ka benta ka jong kinong frei kanum perkala la ni penting ba yong i kibri upai na bar Dede kata kada isu sih kan ke por saya sistem yang ini kesoka ke bamta. Lakum no kan harap to ban perkhat yang ke factory ban penyak sistem. Lakin nu gilat nanti. Kenapa kan yo ban ai yang ban generate yang ke kam ke jam iki long dia. Kata kada ke benta. Sngi seng lane ka foundation day basap khandai jong ka Indian Council jong ka Agricultural Research Laraki ICAR complex Haribhoi district hinega sngi. Hakani ka program la shimbanta do Dr. Himangshu Pathak ubade Director General jong ka ICAR. Haba ajing kren hakani ka sngi ulaya ro ya ka ICAR na ka benta ka jingtrei bha ban yarap ikinong rep jong ka jala Meghalaya hagi babon kilyang. Hakani ka program ula pleru ya ka Dr. MS Swaminathan Conference Hall kiwei par ki he ki hanru jong ka ICAR kila shimbanta lang hakani ka sngi. Ka program balai sngi lenter jong ka continuing rehabilitation education halor ka phang strategies for the education of students with visual disabilities kelas dang hanong ba shlong henega sngi yakane ka program lapelong da ka office jong ka composite regional center for skill development rehabilitation and empowerment of persons with disabilities CRC Shillong Uswap Nil Tembe ubade director jong ka school education and literacy walapan ya yakani ka program ulapan tip syakino ye shembenta shapangki program ki ban salong hadien habut na ka benta ka bha kamyat jong ki brio ki baduna department ha ka jala Meghalaya bungut ki brio ki laywan ban ye shembenta ha ka ka program ka ba lai sngi lenter Ka Meghalaya AIDS Control Society dagabay snok tilang bat ka office jong Deputy Commissioner ka Ribhoi kalapan kot no eka health campaign ka balapan long habun ki jaka jong ka Ribhoi district yakani ka health campaign lasdang nadu ka khanyo trek ubnai risaw arhaja phulai bat yakani ka campaign lapan kot no henegasngi ha ka jinadon lang jo MLA ka than ubadei ru shongknor jong ka Meghalaya State Health Advisory Board uba Mineral Bones aim Kajingpu ka bakongsan jong kani ka campaign ka long banrat din khong ya kajingpang nyang kulia lani ka HIV AIDS ha kani ka district Mentapat ngin pe ya kajinglong jingman ka sing bereng hasulong Kajing shit kalong khat nyo point lai degree Celsius baka jing kreat kalong nyo point kandai degree Celsius kajing sngam ka hau kalong nru pusaw na kashis pa men step ban nru pulai na kashis pa janmin kasing beneng kan rang hanong ba shilong bat haki jaka ba markham shwaban poi shika bakut jaka thup khobor ngine pet biang sai chisiani kimat bakongsan Sam ka President Draupadi Murmu ika Khusnam National Sports but Adventure Awards Arhajar Pulai Harashtrapati Bhavan Krang ka Sarkar MDA ban UE baka jingya kren yasuk happening ka HNLC baka Sarkar ki yad bet shakmat Pensan ke Sarkar ya ladi hakabayade baka jing pensange akam ya laingot ki he luka yukta Kawe alambao menteri ketnat sports ya ka jingra dong musa na ka benta ka Limpong Meghalaya Games ka basan Banlek penyesno seng BJP kinong yalam ke seng Congress hajala Meghalaya hashwa ban sedang ke election Lok Sabha.
Di perlok katu ngila poi juga bakut juga tup kubor jungi mata ka janmit hadu bengi dei syambiang bat pila syai kesngi kublei pi baro.